ngapriang subhai pi sya katup pulih kubor sengap sipang. Kimat ki bakongsan mentagasngi. Lap yai khyllung khynthei narud surok. Khalai poin ar nyau persen kilong kemi bakit khunrei. Hapoh gejela bon e nari luom jantia. Suba ba phasi ubriu hapoh trok. Layathu khandai spa sapa arngot ki khna ba pep school sitengpor bandrung sya ka NIOS. Hato amdei nakadaw ka jing trei torti. Ai daw ka sorkar ba klem ga kendro ka pie sangma sports complex nabasa kut ka ha kinala. Ka kongres kala thokya ki ba ka melim namar kala yatri lang bat ka NPP ha KHADC ong uba hamlet. Kam ki khatsantli ki seng liang persya banya khun lang persya ya ka BJP. Menjur ka isi ban penjelan sya kalai penyus dem karata rungkam ha KHADC. Penpau usi EM ka KHADC ban ai jing shngai ka isi jong u ya kipat ba ha kapot. Ha unai tong an ya kendu ka regional committee na Meghalaya bat Assam ban penbetpot. Ka jinge keren uba pala kalong tang ban yo jaka hakilat patai kubor ong ke BJP. Yo khusnam Education Eminence Award ka AD2. Dia mentangin pej ki kubor ki bamnia. Lap yai khyllung khynthei narud surok. Juai jeliu ar hulai terik. Kaslem terikam jong District Child Protection Officer DCPO, District Child Protection Unit West Santi Hills District Juai. Kala pentipat ba baha ka arfa arterik jeliu kalalap ya iwe khyllung khynthei balasya bread no hakipriu kibam itu harod surok ba don hakrem syo no mukhla hajan umulong CHC ha kapor lai sau minit janmiet. Ya ini khyllung layo tam daki briu bat menta idon hapoh ka jingpek jingkmi jong ka slem trekam jong ka District Child Protection Unit bat Child Welfare Committee West Santi Hills. Katei ka slem kala pentip ba kino ki briu lane ki bahayang sem ki badon ka jingtip ne ki badon ka jingyadei bat ini khyllung kila ban pentip sya u District Child Protection Unit Juai dak bapun ha unumbar khandai nyeu sau pra nyeu pra lai sau lai nangta ha unumbar ndriu not khandai nyeu ar sau san lai te kino ki badon ke jingtip lan ki badon jia dei bat ni khlong ki dei ban wan hapoh handriu husngi lada jia ba amdon ke jingwan chimti hapoh kitei kisngi balabu ya itei khlong anpen ba katkum ka ain ba in la ban sya tingkhon no ya i sakan ni kawai pade khubor khalai poin ar nyo persen kilong kmi bakit khunrai hapoh gejela bon e nari luom jantia silong jeliu ar pulai terik ka Associate Professor ka Indian Institute of Public Health IIPH ka Dr. Melari Nongrum kalayathu ba katkum ka khana samari jong usnem arjar hadway ki don hadu khalai pon arnyo person kilong kmi ki bakit khunrai naba harilum khasi ki don khalai pon not iwe person harilum jante hills khandriu pon lai person but harilum karo hills khalai pon khandai 100%. Ya katei jingkhen ka Dr. Nongrum kala penna ha ka seminar bakerpang bala pelong da ka Meghalaya State Commission for Women's MSCW ha ka singitho dieng halor kapang socio-economic status of single mothers. Kabalalong ha conference room jong ka State Convention Center Shillong harangkat ka jingkersyan lang jong ka National Commission for Women's New Delhi. Ka Dr. Nongrum kala ai ka jing batai halor kacing don jong ki long kemi ki ba kit khunre ne ki single mothers kam dei tang hapoh kari India henre hap perthai berok kawai ni i ba ki don da ki hajar ngot ki khynthei ki balong ki long kemi kit khunre bat ka jingbam don kurim kam dei ka jing paching pra ha kalong yeng long sam henre ka laru ban long ka jingkwa ka balik se ka dei ka jing sngew ya pher ha ka imlang sa lang hanrei ka daw tenrai ba ka khynthei ka klalong ka long kmi klem kurim kala ban long na ka jing yap no utanga ka jing ya lai san chieng ka jing kwa ban lai na ka jing sha le ben
ha ukurim bat kiwe ki daw la ong ka doktor nong rum. Ngilong ki badan bok ba hang ni hapoh ka Meghalaya ni don ka Meghalaya State Commission for Women's ka ba ai jing shngan ya ki khynthei tang ka jing shngan ya ki khynthei hanre ka don sibon ki la jing rap la ong ka kong khong dop. Na ka ni ka jing long kami ka ba marwe kami sibon ki jing pang ha ka ni ka imlang ka sa lang ka jongi bat bon sin ngiyo ba kini ki khon ki ba ritang ka kami lani ukpa bon hi ki hab ha kino ki jing pang kum ka jing bon ki jing mut jing perkhat bat ba ki kwa ban long marwe ki ba pen long yaki ba kim kwa ban yade bat ka imlang ka sa lang la ong ka kong khong dop. Sakane ko wai padia khubor Suba ba phasi ubriu po trok juai jiliu arflai terik wai ubriu la Suba bola din phasi yalede hapoh ka trok kabadon ya unumbar AS not iwe KC Nriusan New South ka penyeng harut ka surok ha Premier Western Hills. Kat kum ka kubor na kipulit laitu ba utay ubriu la tip kerteng kum u falap bodoloy laipusnem karta na Kwajari Kong Mary Kong District Assam. Kipulit kitu ba hapoh katay ka trok lalap ya ka jingtho ba la Suba ba day kata ka suicide note lani ka jingtho ba day ubriu ba haswa ba un phasi lede. Ya kemet jong utay ubriu la penkit sa civil hospital juai nak benta banle ya ka postmortem bat hadian gane la IT no ya kemet jong u syaki bahayeng. Sakani gawai padig khubor menjur ke isi ban penjelan sya ka live news nem karta rungkam ha ka KHADC Shillong jiliu arflai terik ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kala ai jing mentoya ka consideration of the Khasi Hills Autonomous District Council Service Amendment Rules 8000 arfulai ha ka bala penjelan ya karta sya ka live news nem ban rungkam ha KHADC UCM uba penyat sings im ulong ba kani karai ka long kat kum kajing bo renti lang ya karai jong ka sarkar jila ban penjelan ya karta rung kam kaba sya ka live news nem karta namar mensyua karta jong ka jingrung kam kadai tang hadu live news nem karta sakani ko wai padi khubor penpau UCM ka KHADC ban ajing shingan sya ka isi jong u ya ki pajba hakapot Shillong jiliu arflai terik Chief Executive Member CM ka Khasi Hills Autonomous Council KHADC wa penyat sings im ula penpau sya ki pajba bakathain kaput kamtam ki jeka ka block 2 ki bajumat chinge na kapot sya kapot ba ka Executive Committee isi kan long ka jing shingan na kabenta jongki ula penpau ya kani hadian ba ka jingelang jong ka isi ha ka sisot ding ha ka balarai ban late jingo ya kishnong ha kaput kamtam haba kau wat ka baar jong ka jing penbet pot hapdeng Meghalaya bat ka Assam ka barangyat menta ulaong ba ka isi kalakular ban simkhia baha bat hadin ka dorbar mang tengka ka isi kansalet sya ki jaka kaput kamtam ki biju sya penthot ban pensotu baha da ka basngap ya gajinya thu jongki nong shnong nang taw loong ba ulayo ban yu Kren bat UCM ka Karbi Anglong Autonomous Council KACC bat kumjuru bat UMP ka Karbi Anglong bat pan ya ka jingitri lang ban manra ya ka suk kasay ha kaput knang ba kipait ba kinam don ka jing sier nalor kata layathu ru ba nakaliang jong u ula kren syai ba ka isi ka batmai kanam mailat ya ki Bo District na Assam banwan penwit bat pensyong sier ya ki pajba jong ka jaj benriu sa kanikawai pada khubor ha unai tung an ya kendu ka Regional Committee na Meghalaya bat Assam bat penbet pot Shillong jiliu arflai terik Chairman jong ka Regional Committee Ribahoy District ubadairu usembut menteri rang ba kejela uba Preston tensong ulayathu ba ha unai tung ka Regional Committee na Meghalaya bat ka Regional Committee na Assam kinsaya kendu banya kren penbet ya upot usam jong ka kala ka baar habay kren bat kinong tho kubor hadin bala wai ka jingilang uba Preston ulayathu ba ka sarkar Meghalaya kan penkhe ya kikot kisla kibabiang ban peni syak sarkar Assam ya kitu kisnong kibadon ha Assam kinhap no sya Meghalaya kamtam ya ka block 2 bat kiwe ulaong ba ha kajing penbet put kindon bet kiba
Persya kumbalong ha kakela ka banengkong henrei ka sorkan Meghalaya bat Assam kila rai banyat bet syakmat ban penbet ya uput usam nang ba kan wanra ya jingsuk hadin abot. Nalor kani ula penpau ya jingsuk kemen ba kitu kisnong kibadon ha gaji bat ka Assam kinwan pai biang sya Meghalaya. Ha kaniga jingilang ka regional committee ha secretariat layadon lang ki MLA nari Bahoy district ki MDC bat si EM ka KHADC uba penyat sing CM. Timen tangila po subukot jong kaniga thup puli khbor jingi bat sobha ban like share bat subscribe. Kajing kersan jong pi kalong kajing job bakrai ngi. Timen ta khublei sibon yin skindo pat hagwai kapor. Khublei.